Ka Menteri Jong Ketenat Kekuat Kekia ikong Amperin Lingdo ilaong bagi nong tre Asha kide matsu thu halor ke jingdawa nak benta ka jingpen kiu tulop ila kedoru bagi jing persya nak liang jong kinong tre kadang yat hadian belada penlong ya ka jingyelang haba a jing kren klap thai khubor hadian jong ka jingyelang bat kinong tre Asha ne kesngi ha kanong ba ikong Lingdo ilaong ba karukom ay tulop jong ka sorkar jela kamlong kat kum ki weipat ki barang day jong ka sorkar pedeng hinrei ki briu ki dang yai peteng bantre we let the justification wala say kita kijingi chuki hapreng gini kijingi bro kajingdo no jumki ki schemes ki bomachwa kata kambegalaya Asha benefit scheme kambegalaya maternity benefit scheme kabaki yaray hakisnan ki boladep ban walam no da kata ka incentive hakajaka jum kita bro